Shubor nakaslem jong unongsan hima. Na kajing yo pedang ye kajing ujor habede ba kajing shale ba he ki khasi ki weipat ki jai benrio na lor kajing jor ki kam sngob ha hagwe ne ki shlam ajing hikai kablatip kum kavat salya Institute of Nursing and Paramedical Science kabadan handongra dongti block 5 ka state youth wing jong ka voice of the people party kumju ka state women's wing haga pratrik ye yong arja apundrio ka lej ban pan jing penshai na ka principal ka te ka institute Hadian kejingnya thir yatai keberani lakumba shikanta tamai uba marbut dekhar president state youth wing bar kakong piletas em president state women's wing kilong baka principal ketika institute kayale ban thatkti badle bombenai halor kini kijingja handai anda ki pen iya ki sakhi sabut kalahap ban penjamno kilong babun sian ki kenthei mizo ki basa hostel hakte jaka ki juya party bad di kyat bad kebalabu jing ki samla khasi ki be pulelang Badan ru ki khap bagi syale bahe haki mizo. Nak liang ka VVP kil kentui ke principal bakade ban shim khya yakani balada kam nei hapo arsi ka VVP kan shim de ki sien jam ki bating ban khang tala yakate ke institute. Niat habedi wani ka jingwan jing fish kani ka institute takasngi. Mangiyo jingtem man naki na agani ka institute ba kidon ka takaraging hangta bat kadon ru ka jingya bam yedi jing le sobhan ta po hostel haba ka long ka jing ijili kan haba ki de ki students de ki wan ban wan yele chong shit kan ban hangta bat ki don hi ki khna ki jongi ki bade naka ki khasi jongi hi ki badan hangta bapli ki latiang ban don hangta ro namar ba ki don kita ki don ki wei pade ki khla jat mo ban ong no ki bam de ki ja jongi kia bam kia di but kia short let's see keman ono nama kadika raging ki kitan ki kinyat iki ti ka kalong ka ka ba bam itanat kan hangta apa hostel jongki Te ka ba nakaliang kajungpi ba kan mentan ka principal ka ba mi na ka kan. Gila kili nak ka principal ka ong ba kila suspend ni kita ki kena saungot mat bakla saungot ki don Tikila suspend Niki namar baki lap hi kata kajing ya ba medi kumba ye thui tai warden hang tai ong ba ka don kata kasngi ka ba slap ti ong ali pe ki yet ban khang ye ti kajing khang yet ti ndai la rong hang tai ong ngayo smai kata kajing sma kiat hang ta ti ki don saungot kita ki khana hang ta ki ba ba medi Te makani ka jing ya kata ka ong pi ka jing ya di abam kani ka jing raging khna ka ayat kanu ka kumji ya jing jong pi. Kata Te hendak mongan kam tanya. Te bede berkata kani ka jingja ka laja hakini ki kendiap tayo. Katkum ka jingya thu I warden I badi pej hang ne apo ka institute cakap kuliah nursing hang ne. Te PI nakaliang ka women's wing nakaliang ka youth wing ka jungi ka pej namta ka bah kamiat ka kya ka son jong ki sama jong kari ka jungi bat kan cak beri pro kawai. Tingila yo ya kani ka complain bat ngila yo ya kani ka report. Ba kadon kata ka jingsha rank bat kadon kata ka jingya di ya bam ka jingya party hakani ka Vatsilia Nursing Institute Paramedical mo ti kani ka kani ka institute kadon hang ni apo Shillong Nongra hang ni ti marsin yo jing tip habide bakata ti na kaliang kajungi ngila wan ban panjing pensyai na I principal ban ngila I kendu I principal mana ningkong I principal I create that keti habide bakani ti hadin dang ngila ya keren ngila ya sei ya kita ki jing keren ki jingi ki nya ki jutang ki jungi marngi ngila don ka full proofing ni tho ngi don ki video ru te ngila ong yaki ya I bang in khot yaki warden bangin kli ni ki warden hatu kini ki jingja ki jashan em namar ini principal ningkong bat vice principal hang tu kile kum bam pana kile kum bam tip ye ya hadin ring la khot ya ta I warden bang ila kli khmat jung principal I warden ila itu hop diri bahot kini ki jingja ki don sha ki don ki jing ya party ki don ka jing ya di chan mana kesgi yang ne pok institute ya sojak buram sya mo apo ka jela ki jungi kamtan haka institute cakap puli nursing ban don penpan ni kita ki cakadi cakabam ki jing ya party hang ne bat kai ka bas musi kolong ba kini nak kasi kin thai ki jungi ki ba puli hang ne
dia don kumbas sangut mentah kila discontinue ya ka jempuli ke jungki ban puli nos hakan ka institute hang ni namar beli kala kata lagi namar beli ba ki thu ingi ba kadon ka jingya di abam man la kasni te kala disrupt ki kala kata lagi mah te kim song tonat su ban wan puli hang ni namar beli ba ki ba kita ki ba ya puli lang hang ni ki ba dei pat na ka we pat ka jat ban riu mah ngap ya thu ong ni kita ki ba le kum ta ki dei na po na kate ka ki dei na po Mizoram ki kan thai Mizoram mong ani thu ipi te ki di ki ba mang ni ting ngol ngok kan ma ba kumno kini ki jat jingja kinja hakane ka institute tingla ekli warden ong ba kumno kam judon ka shaking kumno kini ki kam ki lai lan mo yong ngim tip ngim bana ki ja kan kini te kadang dei tang ka first time tingi ngim kwa ba kani ka first time kanang dei susu ka second time ka third time mo let's say kani kumbangal ong meneng la yo jung tip gini khina kasi jungi kim kwa su ban wan puli hang ne manta ma kala kata lagi mo te ngim kwa ken ba let's say yo hadin habur mo kan mi ki jingja ki ba he manu ban ba khle te na kale ang ka jungi ngila a ka warning ka batik ya kani ke institute hang ne ba nani khmat kam di ban ja su bat ngila kli ki hatu kini ki ba don kti ban yadi ya bam ban ya party hatu pila le yu kini teknik principal ko ong ba la su suspend bat menta kila la suspend ya kata ka suspension kila la tingi yo jung tip ru haba kini ki khna jungi kila complain hang ne ka suspension ka action bagi sim hang ne ka ditang ban su ai kata assignment tinga kali yang jungi ngila ai por ars ngi ngila ada ka jing tho ba kidei ban weng mo khamtam e itu ki leaders ki bana khamat ki bale gang ha kani ka institution kidei ban weng mordor lada kim weng na kali yang jungi ngila kran ka basai mane ngi hapan khang talai kani institution nim kwa ba kini ki jingja kini ki jat tamasa mo khamtam ki institution ki jata kulinos bakin long bakin wanja kum ni mo kalong ka jingle ran ka bakrau mo kalong ka jingle ran ka bakrau ki jingja buram ban yi ba bandon kum kita kini ki institution kadi ka private ngani tu ipi kadi ka private kita ki bangila ekran hapo hatu pelawat jing tip pada ta bah tu ka dan minta ikut kisla ki pebet bebiang penyat menta ka itu ingi ka ong license kalau adon kini institution hang ni te habide bi kot kislar nglaya persang keli hatu ki kot kisla ki dokumen sa pila ya biang em bandron banbu institution kilai pen ingi bi don kata ka Meghalaya Nursing Council nglai iru ki documents na kaliang ka DHS tena kaliang ajung iru ni hap tho sa ka Meghalaya Nursing Council na nes ka DHS bakar kompaniat ya kan institution hang ni kalong kambambit ka pambiang mo ka jing lan le sing alaban ong mo kile kat pamon cakapan wan puli kinos kiban salong nos tang mo kat tu kat ni senam kidei ban long ki ba khut kidei ban long ki ba well mannered bat stang lanu ki hapan safe occupation te mental long opposite long hongpong pun ban te kan don ban lagi ni ki harassing culture te na kaleng jungi ini harassing culture ngidom ailat bakan don pok kari ki jungi kam tang ki khna kasi ki jungi kidei ban yang scam kidei ban pene wat lagi di ki kenteru kidei ban pene kidei ban tof mo kim dei ban salia lada ja kum gini jingja ki sale he mo tangari la jong la sa le adu kan ne bandai le gilit polis sabar ke ban jaya ki tinga nga sukun tu kan ki samla kan thai jungir ki ban tof ki ban chulur ki ban pene ki ban fight back kim dei ban tiang kan ti nakali ang jungi ngin yai pet ngor bai dei ba kan ka kam bat ngin yai bot dien batang ars ngila ai sngi ki bakin ada ka jingtho ingi ba kalong bakan set up committee kadon kata ka komiti jong kata ka harassing komiti ki jong ki ha kan institution kin sa set up bat kin sa thung ya ka inquiry tingin up ya kan ka arsngi lada ngim yo ka juba pa biang na ne kimbe kim expel ki bodon ki ngin wan khang tala ya kan institution kam don hang bakan don hang ni bangkan wan yu rot ya ki tri muluk ki jongi mah ban ya di ya bam ya parti kalong ka jingja buram ya kan ka ri ki jongi ba institution bakan peniak ya taki jat kam hang ni kum kan ka kom mah tang kini hatu pio jing tip pada amba kan nungut kita ki khasi dan bat hatu ki ba pulih ni ki ki ba pulih ni ki don hadu sispa khandangut ima ne bagi babun ki na ka jat benri ki ki ha ki don kaptu ni na po Kolkata bat ki ba khambun ki na po Mizoram bat khasi jungi ki don ni man nyongut po nyo prangut ye de menta sangut ki la discontinue ya ka studies ke jungki kan malagi syarat kti ai ne kalang ka jing mv kadon ka ngimne ka ong ka thet kti ngi ka ong bam don ni kata ka jing haras ada na ya keren lah khot ti warden di la phla hok ki warden mane katu ko principal mane kala su ang to kala leran
Tinggi sekolah ngok kan kat ke principal kam tip IE sipang kita ki bro. Man hang ni apa hostel limat ki ai lat ban rung ban mi kat mamon try ke sang miet ke sang yong try kat mamon ki ya mo. Te kum nu kini yo ban ya rakyat ban ya di ya bam ban ya parti. Ha kan ni ka institution hang ni. Te ki ya thuru kila ya thu tu I warden man ya ba kadon ka jing ya keni ben ka jing ya keni mo. Ka jing ya keni ben ka jing ya keni jakap. Kadon ka thmak tin ka besertai. Di pilatip hi ki jongi ki kentai jongi kamlong jejai te ki sha bulldoze ki sha haras kan haka jingya thamaktien paramaki mo teng thamaktien jong kini kiwe kala kham khor de kini jongi ki tieng ki rit men siam takada kala kta te ki takada kim kwa shu ki isa ya di ya bam kumnu kini pulih hang ni kini ki bon pulih hok ki balong serious ban pulih ban ki ba kwa sha ban tre ban serve kum kita kinos apa ka ri ko jongi mentak ingat ban ya pulih ban begini ki balik tam kum ta ki balik tamasa ki balik dekat kum ta ti ka jenjarong ban ya pulih lang begini ki bayadi baya bam ni tengah sekolah ngok kan kat ke institution kum no ki yo lat ban jadi ya bam te den nak liang jungi lada ngim don ki saki star ngim wan ni ru mang ila kerja ya ka ngi don ki sebut ki babiang ti nak liang jungi ngila suong ya ki ba ki dei ban le kum ta ba ki dei ban expel be ki ni ngim dei ban ailat mo kini ki harassing culture ban bakan don hapo ka ri jungi kani kalong on safe nyemlak ban pedang gini kalau unacceptable kan mo kalau unsafe kan kena jungi ni mene ko ong to kala kular ngi ba to ngi ngin sim ngin long very careful nang ni khmat ba kani ka bal ajal adab dan ni khmat kanum jasu tengi yong em kanum long ta na marsim kala ajal sian dan bak ba kani kampat dei ka bahe adu kata-kata kan semut dei ba yasho ya mansaw ya dung ya penyam kay ka banja mo non ba kali tem le ran fi ka jala ka jungi tiki ki me pa ken sudu ai laki jong ki kon mo te ka kata ken tena kali nga jungi ngin pengor ba be de begini na mar ngi de nam taki samlan taki yut ngin pengor bang inum ai la kini jat jingja kin wan cha ka ri ka jungi Dia kendiat pada habai dia bakani ke jingja dei ke ba dan ban ong pat nama balik se kata ka principal lu kali ka mami kini jingja hatu pi ba tharai badina kini kida bagini kena ru kisa sulur banne kini ki kam ni ai oh kan dei na kata ken habang ye ker makspal kam te bi ai te kam te bi ai sepang gini ki kena ki baja hang ni tingila keling ong ki judon em ki shaking man ka por mo fi ju strict nem ka timing sebanrung ban mi te ka khot ban ye ka warden ka kam tip ye te kalong hasun gini principal habe ye keren kan kong le bi kermi kita habe de be kan le kali abang pana ka yo syok ha jagat kan se kum no ngam tip long ka principal kam tip ye long ka kalong ka ba cokor kan benda perkat kan mau kat ka head kat ka principal de dengi la khot ye ka warden pat la plaho ka warden hang tu ti kala halingo kala kendit kala yo syok Tini kong te kamut ban thok ba ji ken ban kamut ban keno ba yangi ba angi su wan ra ki nya thok di wan su ra ki ki complain ki ba thok te man ta kala apa hok ki warden ento mo